ka jingkhot jong ka deputy commissioner ka Ribhoi district halor ka project lentirel ha ka bala khot ya baro ki sang phalang ha ka district kalami ka jingpersha ka bajur na kinong yelam bafer jong ki sang phalang katei ka jingelang ka balalong ha ka khanriu tarik unaiwing arhajar arpuwei kalalong ha office ka deputy commissioner ha nongpo ha ka bala shimbanta da baro ki sang phalang light no tang ka hinyotrap integrated territorial organization lane ka hito ka ba omshem lawan shimbanta bat ka bala pha shwai ka jingpentip lengba kilat phathai khubor ba ka jingbam tre shimbanta jong ka hito kalong bai ka khubor ban persha ya ka jingwan ka lentirel bar ka khubor ka basai ka long badai ban pentrai kam shwa ya ka inner line permit lane ka ILP ha ka jella kisang bhalang ki balaya poi sakate ka jingelang kila yang skam ha ka rai ba horkit hordang kim kwa dalileiru bakate ka project lentirel kanwan hakane ka jilla lengba ka Ribhoi district lada ki bor sarkar jilla kimpat pentrai kam satya ya ka inner line permit ha ka jilla kaba kate ka issue kadai ka belas lambha bar ka bala khli boro shikata da ka KSU bat kaba ki dukhot jongka kila syakam bat matru hadu banda syaset bendi kisang phalang balai shimbanta bat ki bor district ha ka jingyakran halor kate ka project ki kenthup ya ka seng Khasi student union ka federation of Khasi Jaintia Garo peoples ka Ribhoi youth federation ka Ribhoi student union ka confederation of Ribhoi people ka Hinyotrap national youth front ka Hinyotrap achik national movement ka Garo student union bat ka Hinyotrap youth council bat kiwe Nakaliang ki bor district lakli du do ba BJ Kharshandi u additional deputy commissioner ka district ki he pulit bar ka jingadon lang ki he ka eastern railway frontier bat kiwe Senam Ribhoi district kani ka singi hadin ba gila yawan sa kani ka meeting ka ba la fat na po DC office halor ban yakran la banta ka railway te nakaliang ju ka seng ka Senam Ribhoi district ni penpau ka jing persya halor ka jing themu jong ka sarkar banwanra ya ka railway ka state ka jongi sakum ka meeting ka ba ilayo ban yakran nakaliang jong deputy commissioner ilaong ba kinonra ya kata ka rel kitmar kandai nakaliang jong ka seng hadu mentah kandai ka rel kitmar lane ka rel kitbriu nakaliang jong SNM dalele ro minom sya namar ngi nakaliang jong SNM ngi kwa shwa bakin pentrikam shwa ya ka ILP ka state ka jongi Seng tam nak KSU buat komisi syaka sarkar kalau kami nilai ki usdam arja khnyo berpercaya tirel hadin bangi suwa bangin wan ya ka inspection buat kan council angtu la pausai bakan council khamai kanun industri buat haju opor haji benai berwat usdam arja khnyo naime yo i ba ka sarkar kan le ka bor penaliang jungi KSU atau por ni percaya buat kumba saupo san pungut di hot jong ka district hapo jong Ribhoi jongi kisyakem bat kay ga message ka banga wa sko hi lumba jongi kalong balada ka sarkar kali ka bor nang liang jonga jongi baro isyong saw banay hapo along isyong khatsanski hapo i bendi ginang kloy ban syong palak ban ya kataru lada ka sarkar kali ka bor lada kam sap bat lada kam buram ya ka sentiments jong kipay ba jong dong Ribhoi pat kejelahi berokoi. Terei nakaliang ka jongi hi katum ka executive committee ke bangi asim ya karai baya mentahi nimpat biang ya ka railway la ka de railway ke bukit marbam ne la ka de bukit briu ring nimpat biang namar ngisausi ban pensiu si paiba bagi sarkar jela kala de pas di resolution for assembly ban implement ya ka ILP Andre hadu mentah asnem tamru tempat jam 8 urlong ya kita ki jingdawa jong baru kisang balang tidon pok jela ya mentahi nakaliang jong ka kop Ribhoi district hi yang yang persya baik ya railway Kumbalong naru pasdang akabidi bat ka mat jong ka railway kamat ka ba syai ba ka ba ni juyakran nakawi ka port ko pat kumbala mathahi da ka HYC sengkimi apo ka jingilam jong ba robot jing khartebe iro par sendam ngilayo akawi ka jingbatha ka ba syai ba nakalian ka HYC Ribhoi district raju ka por ka HYC sengkimi kat bangim pa iyo yaki ang ki kendon ki ban yada ya ka jinglong putang jong ka jai kendriu
Nimpat lah ke ban. Pediang ya kita kijing keren. Habi di perkara railway. Oh, ni semua tu lada dei ba ya pathak ha bedi ba kan kamat le sem su kan kam shu ya ban wan ban keren do henry ka jingwan tu ni nak kalian ka sai manta ka sini kalong bangin place on records ya ka jing persya ni 8 pau Ahmad jog i ba ka shendi iba ka district administration kala shenia ini ku kongsan ku shong kono ka ka sini nilaya ban pau ba nak kalian ka sai ang boy kan urim ka ba syai na bentuk kami ya ka ILP Ondal ada putri kami KLP yang kita kira gue ingin saya ikan hadir pak